Kesajusin hagani ka video ko ki parlok rawan bat kumjuru ya ki pat ba no sing snong jong ka jalai bro ko we te pin yo i hang ne hagani ka video ya gani ka jingthap dok kha jong kini ki nong panya hang ne hapo manai rang chicken te kani ki jing kop khwai dok kha han sapolong hak ar tarik panai Oktober ar jarab san te shwa bu pin wan hagri ga sngi khamtame ya ki parlok rawan sumba ban pe ya gani ka video namar kani ka video kan pen phi ya ka jingthap dok kha jongki bat mapin tibru hangno bat hakapung ka bakatno bakila ban syong Itu kapras mo itu. Hahe. Masal. खरार में कितने करो नाम है Bara ni mesu. बड़ा बड़ा लो Bara bara. Ada asal rum do. Asal. Bala. Minta gini gidok ka gibahe mo. Ngam pedi ganya ka ba. Kadno kilo long kini dok ka price. Ah. कितने किलो Ndai. Ka. Pung balai mo. Abun ha pung balai. Pung bar. Aduh tuh. Tu duk kapras pet lamare tu. Nganam itu re kapras kena kilo. itu cuma kilo Nah. Tang sedang biang sakana ka way bantha hang na po pung scan. Kay kala dap. Bukan sok kali. Bula sedang bantha sakana ka kali. Besar. Kong mo. To nakapad ba. Lili. Tumbaar. Pembenikong keturu. Pembenikong. Tumbaar.
Nggak arti lu. Kembali itu. Kandreu. Mentang ila deblut bante ya gini gidok kha kan ka pung rang gini kipung rang sken ke badon santli kipung but menta ka step kan ka step arpo lai arpo arterik ila de bante gini gidok kha pe hadu mentang mentaro kandre kuntal tam te ka balak the i ba ke lengkhoi berbor gini kipung kila lei dai kilo te ngingej ba te ki dokha kan long ki jongpi ya ka ba ka jingya kop khwai kan long ha ka khat ha ka arterik jong mentau benai ba shipo arajar opsan ke bahap kesni palai kesni syuti matama kan hide nila deblut banthe iki dokha menta ka step arpo arterik hangne ha pung ha kan ka pung jong ba ke lengkhoi ka pung ka badon hangne ha po manai rang chicken ya ka ba ka jingya kop khwai kan long haka arterik jong benai bespo arjar opsan ki price kumba pilo I kalong ka banding kong kade khandriu lak ter hadu ki consolation price bat ka bai tiket kandai arjar tingka sirwiang lene we khwai tinginge bat ni kermen scam ba ki perlok rawan ki layu I ki te ki notice khwai ngin sayawan ha ka te ka arterik ka ba ngin sabu jaka nadu ka sitarik jong benai bespo arjar arpsan hang na po kepung rasken ya ka ba ka dokha ka lapoi menta lakum no arton duna aa tang menta la the khan reu kwental tam bat ki dokha ki bala shai wan the berbor ki bala tam na nation tai ki lapoi de ki spa kilo hang na hapung jong ba ke lengkhoi tingi yo wer ni khot epi program bang ni wan ha ka arterik jong banai bispo arjapsan hang ne hapo kapung resken ki price kumba pili kabdei kabaning kong khandreu lak ter hadu constitution kabai tiket kandai arjar tingka sirwiang khwai ikublei shibun ngasai kendo ha ka sitarik kasni bu jaka ngaba kanjai thangni hang ne hapo ki pung manai rang chicken pung jong ba ke lkhoi kublei shibun ngasai kendo